khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Hadien ka jingkulmar kaba la mih ha Ïew Mawkyrwat ha ka 17 tarik u bnai Nailar 2021, na ka liang jong ka Deputy Commissioner ka South West Khasi Hills District, ka Kong Karamai Kharkongor, ka la khot jingïalang kyrkieh ïa ki saw kynhun ban pynbeit ïa kine ki jingbakla. Hadien ka jingïatai kaba sani bha, ka Deputy Commissioner ka la rai ban ailad ïa ki paidbah nongshong ïew ba kin plie lut ïa ki dukan ha ïew tang ha ka 18 tarik u bnai Nailar 2021, bad halor kane kan sa peit bad kan sa khmih bniah ruh ïa ka jinglong jingman jong ka ïew hashwa ban shim da kawei pat ka rai. Jingjia kaba jia mynne hapoh Ïewduh, hapoh ïew, ngi, ka long kaei kaba sngewtynnat bad nga ruh nga pyni ïa ka jingbym sngewtynnat ba haba ki leit ki officers jong nga ban check ïa ka ïew, ki la shem pynban, ki la ïa shem pynban ïa ka jingshem haba ki briew ki la mih bad ïa pyrshah ïa ki. Te kumta ngi la ïa, ki nongshong ïew ruh ki la wan kynduh ïa ngi bad kumjuh ruh ki rangbah jong ka shnong Mawkyrwat ruh bad ki rangbah jong ka Sangkur ruh ki la ïa kynduh lang ïa ngi. Bad hadien ba ngi la ïa shong ka consultative committee kaba jrong bha, ka meeting kaba jrong bha, ngi la ïa rai ba to lashai ngin shah ïa ki nongïew ba kin plie ïa ka ïew, baroh ki dukan kin plie, bad kine ki rangbah jong ngi jong kine ki lai group kin ïa leit ban pynsngewthuh bha ïa ki, namar ban pynsngewthuh ba une u jingpang ruh u dei uba dang kur bha, bad kumno ba ngi lah ban kham pynbha ïa kane ka ïew jong ngi, whether ngi dang ai ïa kane ka ID system, kane ka system 1212, ne ngi leh, ne ngin kham, kumta ba ngin wad ki lad ki lynti ki ban kham biang ban, kumno ba ngin ïa leh ïa une u virus ba un ym spread na kane ka ïew. Te da kine ki rangbah ki la dep pynsngewthuh bha ïa kine ki briew kiba shong kine ki nongïew, kin sa wan ai pat ka report ïa ngi sha ka office janmiet, but then thereafter only ngi lah kein ban firm up ïa ki modalities kumno ba ngin dang ïaid shakhmat ha kaba dei jong kane ka